आएगा? कहाँ से आएगा? आसाम। सब निकालो घर से, पिकनिक, पिकनिक तो बड़ा। Ka jingdon jong ki poiwir kiba wan sah beaiñ sha kane ka jylla kam dei shuh ka khubor kaba sngewphylla, ha kaba na ka por sha ka por ha ka jingïoh lum khubor la ïohi ba bun na pdeng kine ki briew kim don satia wat ïa ki kot ki sla kiba biang, nalor ban don ruh kiba poi sha kane ka jylla ban leh ïa ki kam sniew, bad kane ka long kaei kaei kaba wanrah ïa ka jingsngewkhia ïa kiba bun. Ha ka 28 tarik u Naitung 2025, ki saw circle ka Khasi Students Union, KSU, kata ka Mawkhar, Upper Shillong, Jaiaw bad Mawprem Circle, ki la pynlong ïa ka jingkhynrai ïa ka ktem sah beaiñ ki mynder ha ka jaka kaba don hajan ka Paltan Bazar, ha kaba ki la ïoh ban bat ïa kiba bun ngut ki bar jylla kiba sah beaiñ ha katei ka thaiñ, ha kaba na ka liang ka seng ka la phah lum shisyndon ïa ki tiar ki tar jong ki bad beh mardor ïa ki na katei ka jaka. Ym tang katta, ha kane ka jingleit khynra, ka Union ka la ïoh ban kurup ruh ïa ki jingdih pynbuaid ba kynthup ïa u drugs, u kynja, nalor kiwei kiwei. कहाँ से आएगा? कहाँ से आएगा? आसाम। Itu kynja ering itu bro. Ini, ini. Tu jingbam. Jingbam, jingbam. Itu kita dong dok situ bro. Jingbam. Tu tiar mu dei. Ring, ring ni, ni, ring, ring, ring lang ni, ring lang ni. Kik, kik di. दिखाओ, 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 कागज दिखाओ। कागज दिखाओ, सब निकाल, कागज। कागज, कागज निकाल। सब निकालो घर से, पिकनिक, पिकनिक तो बोलो। या सब लाइन में खड़े रहो, जाओ। इधर भी रहता है, गाँवबुढ़ा का नंबर नहीं है। Ngi wan na ka liang ka Khasi Students Union, ki saw circle ngi wan ha kane ka por, ka Mawkhar Circle, ka Jaiaw Circle, lem ka Mawprem Circle bad ka Upper Shillong Circle. Ngi la ïoh wan kyndang ha kane ka por ïa kine ki beaiñ, ki bun sah beaiñ ha kane ka por jaka, ha kane ka por parking lot ne jong ka Paltan Bazar. Ki bun ki bym, ngi la wan check ki kot ki sla ki bun ki bym biang, ki bun kiba dei na poh Assam. Bad ngi la lap ruh ïa ki khamtam eh ïa ki jingdih pynbuaid kum ki drugs, ki kynja, ïa baroh ha kane ka jaka ka long ka jaka kaba i jakhlia bad kiba i shong shyrkhei haduh katta katta. Bad kawei ruh nga sngewkwah ban kren ba kumno ka sorkar jong ngi kam lah ban leh ei ei ïa kane ka jaka, ki la tip pleng pleng ba kine ki mynder ri ki sah hangne khlem ka kot ka sla, khlem u trai jaka, khlem uno uno ruh. Ki ñiut ba ngi sah kumne, ba ngi la kylli ruh, ba ki ong ngi shu ïoh, ngi shu sah ei kumto, khlem da tip nangno nangno, khlem da ïoh jingbit nangno nangno ruh. Nga lyngngoh ba ka sorkar balei kam lah ban leh ei shaphang ïa kane ka jaka hangne. Te nga kwah ban kren ïa ka sorkar. The message goes for the MDA government. We got three words for you. Da ïa ki mynder! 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 March phrang! March phrang! March phrang! Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.